Kohimen kepada bayir hautrai Jesus Christ. Minta kasih kebalang kerana kasih beram jengu Timotius bad utitus bakuit kumjuru ka Angela bakuit. Daga jeng shisha kasih beram jengine arngut kirikut kalam minin. Henry namar kadegas Republic, singi Republic kala kendriano ikasih beram syaka arpo hinyo tarik. But kadbangi puson kalor kenegas ngi buram ngitip bara arngur Timotius Bartitus kilong ki bishop. Timotius ulang bishop John Ephesus Bartitus ulang bishop John Crete ha Greek. But bara arngur kilong ki Sinran jongu Paulus bakoi. But ngilapan yosngo na ka jimpule ngako ban pulaw jimmut kendiap halor ka jimpule baningkong kabang ila Sngap. Kumno o Paulus bakudo kendo jur yakine arngot kisinran jongu kumno kideben imya ka jingim kamdame ya Timotius ulong uba samla bad ula donro ya ka jingang nod kadba yakendo bun ki jinge na saudong na ki bruyu ki bamdon jinge na ki bruyu ki bayang persya bad don ki por ula stang banar tatin ya ka jinge Hakataka poru Paulus bakul kumupa kumunang syarai usneng iyawu baumde bandu jingkermen pinban udi banlong ubas kem haga jinge larangi puson jiliu halor kanege jimpule kabang ngila Sngap ngila ban yoi Paulus bakul kendu iyawu Timotius baude bandon ka donut kabakoi ude bandon ka jingyat plem kabas ngur Bad ka jingait kabas kem kaba klelang bad ka jingid kaba jiliu bad ka jing atkar kane kalong kaba kongzan kalam kano ka jing ting put bun sin kaya kaba jia ha ka jingim jongi warlada bangilong ki bangait hau Kris bangilong ki Kristan bangilong ki nombudu Kris habawan kano ka jingyale kadon ka mensiam hapo jongi ben ting bod kadon ka mensiam ben artatin don ka mensiam bangi kenran din don ka mensiam Sngap kolo ya kasur basawa saudong jongi but habang Sngap ya kasur basawa saudong jongi kay ka ban sajia hangi bonsin ngi du jingermen Namar haka jakaban shania tilli tillan yaw jisu ubala kot yangi ngistang ban shania ya ka bor basawa bad ka sur basawa saudong jangi bad ka pelong yangi batalot bad minta u Paulus bakud udang kerku udang kendu yaw Timotius pa udeben kenmau kumno kalastang ya ka jinge udang penken mau yaw ban pai sha imerad badi mejomu band kilong kibala imyaka jinget kaba shirhem ngiru haga jingim jongi ni don buun giba kershan yengi haga jinget ngimshimla pediang yaga jinget shisundon henry ka jinget kala pun bahapo jongi lemba ka kimigi pa jongi lemba ki bayid batoin jongi lemba ki timan ki san ki bala yarab yengi ban pinsan ya kanega jinget bu Paulus bakudu ong tolong ki bakuit ka donon tolong ki basngur mensiam tolong ki ba shirhem ha ka jinget nanda udang ong pinkalang ding iya pinkalang ding iya kata ka jinget ka ba pilayo pidiang Pynrhem ya ka jinget Pynrhem ya ka jingaiei bunsin kaya ka bajia hapo jongi kalong habawan kano ka jinge ngi kongu ya ka jinge ngi Sngap ya ka jinge ngi Sngap ya ka jingjinjar ngi Sngap ya ka jingtenju but ngi sngo tolot Henry u Paulus bakuit udang ai jimut yangi hakamat kano ka jingele kaya ka bangide ban le ngide ban duai arsha ngide ban tur kamjan badu jisu ngide ban pelot kambun por haba don jingele bon gi briupan kile mar kompon haba wan ka jingtenju kistang ban tolor mensiam kistang ban pintolod ya ka jingate badu Paulus bakuduang Pynrhem ya ka jingaei Pynrhem ya ka jingaei hapo jong
Pynrhem, but Sngap, but Pynrhem ding, yaka jingaiei hapo. Kumdang ilaban Pynrhem yaka jingaiei, ban Pynrhem yaka jingaiei, ngimdon kano ke lindi, light no yaka lindi, ba yalam yengi shau jisu, ke sacrament, ke jing dowai, ke jing kelakaba mod, but ke jing puson yaka tinu balai. Bun sinilaban yo bun ki buryo ba yalap shirhem ya ka jinge ki yalap ru ya ka jingbitar ki yalap ru ka jingbishni ki yalap ru ya ka jingaiei ya ki wei tenteng ki badon ka jinge ha ka jakaban yalap ya ka jinge ha ka jakaban yalap ya ka jingidu kris ki yalap ru banisi ya iwei pat tentang ilaban yo kadbang idang don bon ki kinhun kristan tentang ki badon ke jinge ki alap mar kompong ki alap banid ya ukris ki alap banid ya ki parabruyo henry ki alap banisi ya ki parabruyo kane kalong ke jingi kai kinriang Badu Paulus bakudo maham ya bu Timotius bang ngim deban Sngap kano ke jingi kai percaya ke gospel kalong ke gospel jong ke jingi kubur jong ke jingi kubur jong ke jingmab kubur bak kudup ya baro bak kindiu ya baro sya ke jinglong jong ukris Henry kai ke bangidang yo isau dong jongi kibriyo kihikai ya ki para buru ban isi ya ki wei ban bishni ya ki wei ban bitar ya ki wei ban peit nongshon ya ki wei kane kam de gospel kane kalong ka jingi kai percaya ka gospel bad ka wan na ubaman bon sin don kadbanang ro ya ki kristan leseng im hapadeng bon ki kinhon kristan ngi don bon ki brio ki yalap ya ka kuboru kris Henry kadbanang yalap ya ka kuboru kris ya ka kubor kawan na ka shindur ne ka kubor ka bapaw ha ka jinglong ha ka jingim brio kalong mar kompong ka gospel kamla ban yalam yangi syakata ka jinglong ba isi ya ki wei ka gospel kamla ban hikai yangi ban bitar ya ki wei ka gospel kamla ban hikai yangi banlong nongshun jang iwei pat kum kane ka gospel kamwan nau jisu kum kane ka gospel kawan nau bamen ubakwa ban pinya pait ya ka jingem jang ibrio bad ka gospel ka kendu yangi barabor kumbang yus ngona ka gospel minda kasngi banle ya ka monjong obalai banlong ki himmen ki para Balong ke kemi, balong ke ya burom markeliang. Lada ke gospel ke ba manga ban ma pingi kamla ban pin boy yangi syakane ke jinglong ngim shimla ya ke gospel ngim shimla kongo ya jisu ngim shimla le ya ke monjong kris ngim shimla le ya ke monupa kalong bangin ya kudup markeliang bangin kindiu iwei pa bangin ya map markeliang bangin burom markeliang bangin nyukor iwei pa kano ka jingikai kaba kikai percaya kane kamdega gospel nagata kadaw nga laong kadbangi dang hapadeng babon ki kristan ki de bandon tang kawe kapang bangin nyukor iwei pa ngiya buram markeliang nginum ya pinpra nginum ya pinrit yano pinban ngi kudup ya baro jisu lawan kudup ya baro nagadagadaw habaw jisu lahikai ulaleit wad ya utaw kun lamborot balajana kasem bakaloy banra ya utaw balaja gospel kam hikai yang iban pinja yano ka gospel kam kot yangi ban pinjot ya ka jingim jong no ka gospel kam hikai yangi ban krentat burom yano kane kam de ka gospel
Nagatagadaw ko himen ko para habau Paulus bakudo kindu iyawu Timotheus baula kelalong bishop hadin ula ong tenge iyawu baude ban letang kawai kakam penkalang ding umensiam bakuin namaru mensiam bakuin ulong gadak bat kabor jangka jingid ulong gadak kashin jangka jingsuk ulang gadak kashin jangka jingkomen sisin bangin long ki bakaloy ban bud ya umensiam bakuin nginom laban bakalalindi nginom laban hikai yaka bamde ka bashisha ka jingshisha kan ialam lindi yangi ka jingid babaskem yaka jingshisha kan perlang yangi kikun bakendiu yakiway badnagadagadaw kabangi leke yaka sniburom jango Timotheus bada Titus bakoin ngidon kamban pai shaga jingem jangi ngidon kamban yo mensiam haga jingem jangi ngidon kamban kedup markeliang ya kedup ivei pan la dade haki inga sem jangi lesi ivei dang tolon haki inga sem lesi upau dang tolon dang hiar na kataga jingei lese ka kami ka stamban hiar na ka jingid ukris lese ki kon ki stamban hiar na ka jingid hagane ke jukam dam lele ngilaban yo ibon ki kon samla jangi kim ju ken kordor hadu kata ya ka jingid kila stamban bud ya kieke baro jankane ka kinja perte kadda nang sautan nadia ka kinja perte don bon ki kon jangi ki bushiliang ya ka jingid yakirong ideban nong Pynrhem yaka jingaiei kabapilayo pediang daka jimbukti halo jampi Pynrhem Sngap Pynkalanding yaka jingaiei ko himmen ko para lese haka jingim jangi vei paive ngidon gipor ngisngau tolor ngido jingkermen ngisngau jaitu banduai ken mau u Paulus bakudo ken pen kan mau yangi Pynrhem biang kadena marba Pynrhem Pynrhem pistang ban snau tolor bat snau jaitu ban duai ban tursha ka jingya seng ban kala ka bamod tangkawe kalindi tolong ki Pynrhem ha ka jinge ngin duai nagavinda ka nega jinga ha ka nega yukrish bakoin jisu ba karko kardo yangi pensle yangi hakaniga sni buram jango Timotheus bakoid Titus bakoid rangkat badancela bakoid ngiduai bangin roy haka jingait bangin num pentalad ya jingait bangin ya kindu markeli yang ya ki himmen ki para ki bayid batain jangi banang yaine haka jingait banang pen klang ding sashasin ya ka jinga hapo jangi enya ro ya utrai Jesus Christ Jinom lai jinom amen.